kiba la shem ïa U Trai Bablei, ka suk ka palei ka mynsiem ba ki la shem ïa kata ka jingthmu Blei. Namar ngan ong ïa phi, da phi bakla ïa ka jingthmu jong U Blei, kan pynjynjar ba ïeit ïa ka jingim ka jong phi. Wat ka lain shongkha shongman ruh, da phi la bakla ïa ka lynti jong U Blei, ka pynjynjar ïa ka journey jong ka longïing longsem ka jong phi. Phin da ïa shong, phin da ïa sah, phin da ïa riewspah riewphew, lane phin da ïa ïoh khun ïoh kti ma kane ruh, ka khlem don ka jingsuk. Ka jingsuk i kumba ka jngai na ka ïing jong ki. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi shem ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ka khlem kren palat ïa kata ka jingbam doh man ka sngi. Proverb ka ong kumno? Kham lah kaba bam tang da u jhur, ryngkat kaei? Ka jingsuk, ka jingïadei jingmut. Ban ïa kaba bam khlaiñ. Ki doh kiba laiphew jait, laiphew rukom man ka sngi. Haba ym don jingsuk, bym ïasngewthuh jingmut. Ka jingïap, ka jingpang ka jong u Lasaros, pleng ka dei ka jingthmu jong U Blei ba un ïoh ban pyndon burom ïa la ka jong ka kyrteng. Ka jinglut noh ka waiñ ha Kana Galilea ka la pynlehraiñ ïa ka dei ka ïing, hynrei ka don la ka jingthmu kaba U Jisu un ïoh ban sdang nangtu ïa ki kam ba. Tang ka daw ngan ong phi, wat ki jingïakynduh, ki jingïasham, ki jingeh kaba jia ha ka jingim jong ngi, kam dei ka jingjia kylla. Haleluya. Ka dei ka plan kaba U Blei u la plan na shalyndet. Bad u ong ïa nga ka dei ka ktien, u ong pleng ka jingbeh ka lok ïa nga, pleng U Blei u kwah ban ngan kylla bamut. Te la kylla bamut uta u rangbah, u la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong u. Phi i, ngan ong ïa phi, kata ruh ka dei la ka jong ka plan. Teng teng haba peit ka jingpeit briew jong ngi, i kumba ki bor ksuid hi. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u thaw ïa ka lad ban pyllait im ïa ngi, ong ïaroh ïa U Trai. Namar teng teng ki briew ki eh dohnud palat. Lada kren da kaba jem, da kaba bieit, kim sngewthuh, U Blei u shna da kawei pat ka lynti kaba kham jngai ban pynbha ïa uta u briew lane kata ka briew. Dei na kane ka daw ngan ong ïa phi ba U Trai u don ei ei shalyndet ka jingim ka jong nga bad ka jingim jong phi. Naba kiei kiei ki jingjia sawdong ki ïarap lem ban pynbha ïa kiba ïeit ïa U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. U Blei haba u shah ïa ki jingtynjuh, ïa ki jingeh kiba wan ha ka jingim jong ngi, ki jingpang, ki jingïakynduh kiba bun jait, ngan ong ïa phi, kam dei kaba bakla, hynrei u kwah ban saiñdur ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem katkum ka jingthmu U Blei. Namar ngan ong ïa phi, lada ym da kita kin ym jia, ngan ong ïa phi, phi slem ban poi ha ka jingthmu jong U Blei. Slem eh ban poi ha ka jingthmu jong U Blei. Nym peiphang de. Ka jingsuk shilynter, ngan ong ïa phi, phi long plem plem. Hynrei ngan ong ïa phi, ki jingïakynduh kin shut, kin ïarap ïa ngi ba ngin long satar namar ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Tang ka daw ngan ong ïa phi, peit, U Blei ba ngi shakri, u dei U Blei uba tip palat shaphang jong ngi. U dei U Blei uba tip palat ïa ki jingdonkam ka jong ngi. Teng teng kine ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, ngi sngew ha ka jingsngew briew, ngi sngew kumba ngim lah shah shuh, ngi sngew kumba ngi ong ba la kut ka jingim. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u thaw ïa ka lad ban lait. Ngi sa leh kumno teng teng la, te i longkmie lane i rangbah la wan ïathuh ïa ki jingeh jaw, ïa mut ïa mat jor. Ni kat ma nga te ym don shuh ni, kumta te sa itu wei ba ap sngap. Kajuh nga ruh, kajuh hi. Teng teng ngi kit sah ha lade te ne. Kit sah, ngi la sngewthuh ngi duk, ngi la sngewthuh ngi shem jynjar, ngi la sngewthuh ngi shoh ïoh jingsympat na U Blei, hynrei sngewhun sah, shong sah ha kano ka jingbakla hi. Sngew sarong la ban ïathuh briew. Da leit sa ki riew kiba kynja mynsiem, ki briew jong U Blei ki leit ïathuh kylla, ki ong sa kumne. Sngewtynnat da phai ha kawei ka liang ko pastor, briew jong U Blei. Katne katne ki jingeh, ki jingduk, ki jingkyrduh, o ka jingshamram shamshah, nga tip ba U Blei u ïeit ïa nga. Namar ka Baibl ki ïasyllok kylla ïa u pastor. Namar ka Baibl ka ong, kat ïa kita uba u ïeit, u sneng, u sympat, u tied, u bom U Blei, pynduk, rai tong rai jot, shamram shamshah. Te ka daw ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ngi nang jngai bah te ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei. Katkum ka jingthmu jong U Blei, haba u sneng u sympat, u kwah ba phin kylla ba mut. Hynrei shong sah ha iti i thliew jong ka jingduh jingkyrmen, kren ïa kita ki jingjem daw ha ka jingim, kren ïa kita kiei kiei ki bym ler ha ka jingim, ïathuh bad ïohi tang ki lum bah, nangta shong sah hangto hi, khlem treh ban mih nangto ban shakri noh ïa U Trai. Lada ngi sngewthuh ba ngi don hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh, U Jisu u ong, to wan phi ha nga kiba thait bad kiba khia jingkit, te phin shem ïa ki jingjahthait. Ha ka jingshisha ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim, U Blei u don la ka jong ka jingthmu ba un thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi ba ngin long kum kata ka tiar kaba U Blei u da shem sngewbha ha khmat ka jong U Blei. Ka jingsympat ïa u khynnah ïa u khun kam dei kaba bakla. Teng teng la ïeit khun palat. Ïa utai uwei ka longïing ong, pastor, tang na ka daw u khun, ar sngi lai sngi ym ïa kren shuh ma ngi shi kmie shi kpa. Balei? Sympat mo ïa u khun, sympat sa u kpa ïa nga. Block te. Balei sympat u khun, balei sympat u khun, balei, balei? Sympat kylla sa u tanga ïa ka tanga te. Tang na ka daw u khun. Balei? U shynrang uba bieit. Ka kmie ka nang kwah ban thaw dur, ban pynjylliew ïa utai u khun, namar u leh phuilia. U kpa ban ym dei ban sympat. Ong tang ka ktien, ngan ong ïa phi, ktien lei ong la dep ong la katno hajar sien. Ha ka por bym don ma phi lei. Peit ngan ong ïa phi, kata ka dei ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Ka Baibl ong pyndonkam ïa u dieng sympat ban sympat khnang ba un wandur ha ka jingkwah jong ki kmie ki kpa. Te kaei kaba nga kwah ban ong kumta nga bad phi, ka jingïadei jong nga bad phi bad U Blei ruh. Teng teng U Blei u la kren, ki briew jong U Blei la kren. Hynrei pyneh la ka run U Blei u ai da kawei kaba kham eh ka jingïakynduh jong phi bad u kwah ba phin kylla ba mut na kata ka jaka. U briew ba mad hi da lade ka rukom kylla ba mut un ym leh jem. Ba shu ïa pynbor ki kmie ki kpa em, shipang shipang shakri Blei, shipang shipang la ngam pyrthei biang. Namar balei? Shakri namar ta u kpa ka kmie. Ym dei ba shakri namar ba shem hi da lade ïa U Trai. Hynrei uto u briew ka dei ka briew ba shem hi ba u ktah U Trai ïa ka dohnud ïa uto u briew ka dei ka briew, ngan ong ïa phi, haba u kylla ba mut un ym kwah ban ïalehkai. U da sngewnguh junom ïa U Trai. Haleluya. Hynrei la shu byrngem ki kmie ki kpa, ym leit jingïaseng sha, ym ban, ym leit jingïaseng. Ngan ong ïa phi, leit te leit tang ba da shong ïing mane ruh at nud beit tlum tlum. Namar balei? Kam dei ba shem hi da lade, shu sheptieng ïa i mei i pa. Don teng teng kiba tip akor ki ong, ni jait i mei i pa, mei dei long kmie balang, pa ruh dei nongsharai balang te shu ïa leit hi shatu hi, ïoh lait shah kynthoh. Te dei ym treh kylla ba mut. Kine kiei kiei ki jingjia kiba phi ïakynduh, kine ki jingeh ha ka jingim jong phi, ngan ong ïa phi, ka dei ka plan jong U Blei bad U Blei u thaw ruh ïa ka lad. Wat ym phin ym lait shuh na kine ki jingeh. Haleluya. Ngan ong ïa phi, ki jingeh, ki jingkynduh, ki jingduk, ki jingkyrduh, ki jingpang kiba phi shem ha ka jingim jong phi, wat nym ong ba nga te nga la ïap hangne hi, ngan ym lait shuh. Ngan ong ïa phi, phin lait shisha da phi wan sha U Trai. Un wan lehnohei ma U Trai sha ka khyndew. U la wan khnang ban pyllait ïa nga ïa phi na kitei ki jingeh baroh khoit. Jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingïeit Blei ka beh noh ïa jingsheptieng. Haleluya. Hato phi shu rwai kai seh? Ki jingpang ki jingeh kin ym lah ban shong sah lada phim pdiang ïa ka. Ka hap ban leit na ka jingim ka jong phi, na ka met jong phi, na ka ïing ka jong phi. Namar balei? Kin ym lah ban shong sah namar phin ym pdiang. Hynrei lada phim beh, phi shu ong beit, ai sa leh kumno, kane kane duk, kane dei jynjar, ka jaituh ruh kata hi. Nei, don bun ki briew duk, kyrduh, jaituh ruh kata hi. Teng teng sa ong, ïa kito kiba riewspah, ong, eh, ba riewspah de kumne hi, ym hynrei ba riewspah de. Sngew jaituh ïa lade, sa ong de utai ba riewspah. Peit ba riewspah de, 5 baje u la khie. Ha kper la hana. La leh kata kata. Shuwa ban leit treikam u sorkar ruh, u la leh sa ïa katu, la leh ïa katu, peit la wan plie dukan. Hynrei utu ba duk, nalor ba duk, nalor ka thiah sngi, nalor ka jaituh. Sa ong beit hapoh jingthiah, ai ba duk, ai ba shem lanot, ai ba shem jynjar ha ka jingim. Da peit, dei ka jingjaituh ruh kawei. U Paul u mad ïa ka jingtynjuh, ka la palat ïa ka bor ba u lah ban shah ma u. U Paul u ong hangne, ki jingtynjuh ïa uwei pa uwei ki long kat ka jinglah ban shah, ka ability ka jong ngi. Un ym ai tam ïa kata, hynrei u Paul pat u mad ïa ka jingtynjuh ha ka jingim jong u, u ong la palat ïa ka bor jinglah shah jong ngi. Ka jingïohi jingmut sah tang ba ngin ïap noh. Te hynrei dei U Blei uba la knieh kynthet ïa ngi. Peit ba ïeit jong U Blei, wat la palat ïa kata ka bor, ka jingbalbah, kata ka bor ba phi lah ban shah ruh. Hynrei lada phi shakri ïa U Blei, ngan ong phi, u knieh kynthet ïa kata bad u dang lait im ban ïaroh ïa U Trai. Peit u Hezekiah seh. Isaïah ka lynnong ba 38 ka dkhot kaba nyngkong ter ter phin lap ïa ka story ka jinglong jong u Hezekiah. Une u Hezekiah u syiem Judah, uba sheptieng, uba riewblei, uba ïaid ïa ka lynti Blei. Ha kawei ka sngi u leit ban ïaleh thma ïa u syiem Assyria, u ïoh ïa ka jingpang ïabit. Kane ka jingpang ïabit ka la trei ïa u syiem Hezekiah sa tang ba un ïap. U la dei ban ïap noh ha kata ka sngi hi, katkum ka jinghikai ka Baibl. Une u briew jong U Blei, u Isaïah, u wan ong, ko Hezekiah, pynbeit ïa la ka jingim bad la ka ïing ha kane ka miet, ha kane ka sngi, men sa ïap. Hynrei une u Hezekiah u phai sha kynroh bad u duwai. Haleluya. U khlem ong, Trai, pynkhiah ïa nga, u ong ïa kane ka kyntien, Trai, me kynmaw katno nga la ïaid beit ban shakri ïa me. Haleluya. Peit khyndiat, ka jinglong hok, ka jingsheptieng ïa U Trai, ngan ong phi, ka pynim ha ki sngi jong ka jingjynjar. Hesekiah u khlem ong, Trai, kat kane ka dei ka jingpang ha ka met jong nga, sngewbha pynkhiah noh ïa nga. U khlem kyrpad ïa ka dei ka jingpang, u ong kylla, Trai, kynmaw nga la ïaid beit bad nga la shakri ha khmat jong me kumba me kwah ïa nga. Bad mar ba kumta U Blei u wan kren biang. U ong, men khiah bad men ïoh ïa ka jingkhiah. 15 snem khlem don wat tang kaba ïong khlieh jyrhoh ruh kam don ha u. 15 snem ki dei ki snem jong ka jingai ei. Kawei ka jingpang ruh kam don, sngap mutdur. 15 snem ha ka ri Juda wat tang kiwei u nongshun ruh un ym bakla rung ha kane ka shnong. U Blei u la kam kynti bad u la ri kynti ïa kane ka jaka. Kaei ka daw? Ka dei ka jingkhuid, ka jingïaid beit jong une u syiem. Ngan ong ïa phi, bad U Blei u kwah ban ong ne, nga kwah ban tip ïa ka dohnud jong me. Katno me shaniah ha U Trai. Ba phi mad ïa ki jingeh, ki jingïakynduh ha ka jingim jong phi, to tip ba U Blei u don kaei kaei kaba khraw eh ha ka jingim ka jong phi. Jakob u ong kumno? To ñiew ka jingkmen suda haba phi hap ha ki jingtynjuh kiba meh ding. Blei u don ha ka jingthmu ba u ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri khlaw, ba u kwah ban tip ïa ka dohnud jong ki. Katno ngi shaniah ha U Blei. Namar ba u briew keiñ lane ka briew keiñ, ki suk bha ban ïaroh ïa U Blei lane ki bit ki biang, dei ne em? Ka pisa ruh shibun, khaw ha ïing ruh shibun, ka jingmih ruh shibun, suk bha ban shakri Blei, dei ne em? Hynrei da phi leit bylla ruh tyrñiañ, kam ka jam ruh ym don. Peit ki jingpang, peit ki jingeh. Ngan ong ïa phi, hangto u briew sa ong, Trai, dang balei ym leit jingïaseng, ïa pang ïa shitom, ïa duk ïa kyrduh, un ym lah shakri Blei. Blei u ïalam khnang ïa ki khun Israel ha ka ri khlaw. Ka ri khlaw ka kren ïa ki jingeh, ki jingïakynduh ba bun jait. Namar ha ki jingeh shem ïa ka true colour jong uta u briew, kata ka briew ki Khristan kiba shisha. Haleluya. Ngi ngin shakri Blei tang da bit da biang. Ïa rynsied, ïa mrah kti, ïa rynsied, ïaroh ïa U Trai. Ngan ong ïa phi ba shakri U Trai la ha kano kano ka jinglong, ngin shakri U Trai. Nga sngewbang kaba ong u Petros. Ong U Jisu, phi baroh phin thut noh na nga. Namar kato ka por hikai U Jisu ba bun ki sngew ym lah pdiang ïa ki jinghikai jong U Jisu, ki ïa phet noh, ki ïa thut noh baroh khoit. Don sa ki synran kat, ki synran jong U Jisu, kine ruh ki ïa peit. Mar hikai U Jisu ïa kawei ka jinghikai, baroh pra thum, pra beit wur. Kita ki briew kiba ju wan sngap jinghikai jong U Jisu te pra beit baroh khoit. Mar ba pra kine ki synran ki la peit U Jisu. U Jisu u ong, phi ruh phin ïa thut noh baroh. Kine kiwei te jong Andrew, ïa u si kine jong kiba bun mo kine kiwei kiwei. Ki la peit, in ïa phet noh. Kat kata dei kaei kaba lah ban bud ka dei kata. Hynrei nga ainguh ïa U Trai ba u Petros. Haleluya. Ta ka daw U Blei sa thung ïa u kum uwei u leader jong ka church Jerusalem ha ka duk, ha ban ïalam ïa ki synran, ka dei namar u don ïa ka dohnud satar shakri Blei. Haleluya. Kiwei ki la ïa phet, ki la ïa peit ba ngi ruh ngin ïa phet noh, ngin thut noh na U Jisu. Hynrei u Petros u ong, ïano shuh ngin shakri, lait na me U Blei uba don ki ktien kiba shisha. Haleluya. Haleluya. Phi ba ïeit jong U Blei ban shakri U Blei kam dei tang da bit da biang. Blei u tynjuh te ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Haleluya. Kumno ngin ïaineh, kumno ngin ïaishah. U Blei u la thaw ka lynti ïa ki khun Israel ban ïaid ha ka ri khlaw, pyndap ïa ka manna, ïa ki jingdonkam jong ki ha ka ri khlaw. Ryngkat u da phah ruh ïa ki jingeh teng teng. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, haba ki dei ki khun Israel ki ïaid ïa ka ri khlaw, bun na pdeng jong ki ki thut ki khñium na U Blei. Kat kiba thut, kat kiba khñium ïa U Blei, ki ïap ha ka ri khlaw.